Nagabenta ke kubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. I Presiden Jong Kawas Hasil iba penya ya keneka jing yalang le buram kinong rap I MLA Jong Tanong Stone Constituency iba Gabriel Walang I DC I DHO barokat ki officer ki ban sa ay kini ki training la ne ki shine nam ta kinong rap ki nong yalam jong kahil Farmer Union nado I ba Alfan ba bedi secretary jong ka central bedi ki way pat ki nong yalam na ki district kum na southwest ki lang ni kamtam ya ki para nong rap ki ba la poi lang hakan kasni bangin yo ban rakhe lane belek kemen ya kasni ke bakapang nam ta jong ki nong rap habang ipai syaka ri India ka arpulai terik u Disember kali ka sngi ban le burom mi kinong rap ha dari India baro kawai but ki state ladangam kla le se kali ka jela ke jungi ke ba lingkong ban bu ya kasni ban kan mau burom mi kinong rap makani kasni kali ka sngi burom mi kinong rap haga jela Meghalaya lani kata ka Meghalaya Farmers Day nakling jungi kum kaseng gila rakhe ya kene kasni kerpang jung kinorap nado UR hajar khatra tenre nakling jung ka government pade kadang ai ka notification lane ka jingpun bana ha ka lai tari u Disember jung UR hajar arpau kum kasni bakerpang jung kinorap haga jela Meghalaya ya kene kasni ka bagi rakhe benda kasni kadai ka bala depan notify ya ka ba kadai ka official function Hagajing sisya lamar ba ladet ban itu da kasorkar Meghalaya ngidon arbenta hagajing sisya nagleng jungi kum kaseng kadau ka ba ngi rakhe kene kasngi kalong hawat bangin kum kadak bangin kenmau burom mi kinong rap batum kadak bangin snguthu ba kinong rap kidon ka benta ka bakrau ya ka banno sniang na benta ka hagajing sisya ya gajing hi namar kabam kalong ka kongsan bat khamtam namar ba hagajela gajong hi ki babun ki de kinong rap telada ka government kam fokus ki kinong rap hai pedeka kata ka roi ka par kan don bawat ki don bun ki sektor ki ba kum ka government kala ban pet ban mi tendre nakling jungi hi kum kaseng ishim baka agriculture lani karet dari yang kadai kabakong santam haga jela kajungi na kamenta ban roy ban pa kala banlong ba kum kenuksa kala banlong baga government kala ban fokus ke education henry haga bakhadu hi kawai na kilat ka ban aikam ajam kandai hi karet karyang ngajupun kemau ki samla ki kunung rap bahaga jela kajungi kat nongun ki banyo kam sorkar tang sanpo hajar tam lane nrupo hajar ki don kita ginong trai sorkar lane ngi ken bat kiwi le say government undertaking ro kanum kot sikilak ngut ki breu ki banyo kam abangi pai pat ginong song sino aga jela ka jungi bat hagaro hill bat sikne khasi region menta le say ngila ban to chike sapolan Desya kin kita deras. Nah takadau ka rep karyang kadai ka way na ka benta ka bakong sandam. Ba kum kinong rep lane kum ga government ngidi ban fokus bahaya gini. Ba khamtam kadai ka bam ngidi ban sutu ha ka bam. Ha gajing gajuni gibriu ka bam kalau ka bakong san hadu kata-kata. Yo le sedon na pedeng na sutu kinong rep gijungi ha bagi trai sitom teng yaladi ka bam kambiang. Ngakwa ban pen kenmau ya pi kinora ngakwa ban pen kenmau ya kinora juga jelah i bro kawai bakal bam kalong ka bakongsan hadu kata-kata lada ngimyo ya ka bam ka babiang kala dei lupa ka jingpen kain ya ka hop long breu man breu habang ong ka bam ka ban biang kamut ka jing bam ka ban tei na ka jing bam ka ban tei ya ka met ka phat ka juni kamla ban long baktang ukhau
Lade tang urai semua tang ja bat kamelu bat ka ketung kalabian kata kampat biang namar kamtam lei ki long kemi ki sung thu ha kamtam kenmau hakapor ba mo ki hakapor ba ki armet ki long kemi ki doktor kuno ki batai bikin bam ya ka bam ka biang bakin kot kin kya ki khun ki ti jongi bat haba ki kot ki kya kawan ra ro ke jabing ka kot ba kya kawan ra ke jabing ke pro kawan ra ke jabing ke start bat ni lakin balik school ba lemda ka biang lemda ka bam kambiang tang ye ka kuat ru ngim la ban kule ba na ta kadau ni kum kinong rat ila de min tre sitom ban fokus ye ban tre sitom ban permi ya uta jingbam na ta jongi re ke ju ka por ni di ban bam bahaya la de ru dan ta kadau balai kum ka seng ni kwa ye ban bu ye kene ka singi dawan ka government bahkan declare ye kene ka singi kum ka singi kinong rat nama ni kwa baka sorkar kan mau ni kwa baki wei pak kibriu lah lagi di nohikai lah di kontraktor lah di mana menoro ki ba im hagane hei ni kwa bakin kenmau ikin orat nomor klem kin orat kinom yo ya kabam bat kabam kalau ke bakongsan bat nak kadang ni kwa kumbala pun snow mene ada presiden jongka West Castle District yaki ki ba kum ka seng kayo ni da kwa ro ba nadu udisi bari nonyalam jongka district in persyang ye kaban simkya bakumno ngin la bantai ban kentiu ya kata karet karyang pi ga ngan ong khanian nomor ngin kwa ba kandon ka gap habre ki officer jong ka district lade jong ka jela ki ba pek ya karet karyang kandon ka gap ba kinong rat ngin kwa ba kandon ka jingya jingai ngin kwa ba kandon ka jingya jan ka bajan ma pi kum ki officer ki lade plek puli pitip ya kaban gai ki hare ki nongra bro ki sensor jong ka district lade jong ka jela ki ba pek ye ka rep karyang kanun ka gap ka kinong rep ngim kwa ba kanun ka jingya jingai ni kwa ba kanun ka jingya jan ka bajan ma phi kum ki officer ki lade plek puli pitip ye ka ban gai ki hare ki nongra bro ki scientist ki ba tip ha kum no ban rep baryang hare lada ma phi kum ki officer ki ba lek puli ba ki nongra ki jingi kim aye kata ka jingya trailang lade bangin ya phal liu jingmut lang ke ki bangin di ban le nang bangin kiu ha karep karyang katakan numpoi si iru ni ai burom mi ki ofsat ki batrai sitom bangi kwaro ipi ba nang ni syakmat bakan nomdon syu kata ka gap ka bajingai bakan nomdon kata ka jingya so pher apne ki nomrap ki officer bakan nomdon kata ka jingong bangi ku ki nomrap ngimnut batle yakinut ki officer lada kadai veterinary lada kadai agri lada hoti lada kani katai at least ki di bandon ru kita ki field team ki ban let ki lengharap ki jongi ki ban ye kendu ba kinora ki ban ye peliu ki jingmut bat menta hakawai kalian gawat ni ai ku blai ke government bakla wara ye ki scheme la se ki ba per ki ba kum ka government ka don kum ka fokus bat ki wei hanrei ni kwa ru ba ka jingarap kamdei banlong tang da kapisa ni kwa ya ga government ban ka ai jingarap ini da ki idea ni kwa ba government kan wara ya kita ki jingmut cik perkat ki ba kumno ngin la ban kentiu susu ya garap karya jadi itu ipi kum kinorap ki ban kan mau balada nga ai ya pi menta ka sing silak tengga bat tu ka silak tengga ka jong pi le se tang si benai pila penlut hari ladang ai ya pi ka idea ka ba biang ha ba pinkiu ha ka rap karyang ngan ai pi ka idea usmai ba kumno ban pinkiu ya pi ngan ai pi ka idea ki jingthung kumno kar komra ngan ai pi ka jingmut ba biang ba kumno ngin penbiang ya kita ki irrigation ki semai ba biang ang ta ngin sakiu mereka pisah kan lo la ya ka ban penim yengi lana ka government ka ai ni ngong pi marsilat ru ngin no kiu de mereka don kami ki jingmut ki jing berkat ki ba biang kum kanuksa pe ngis ngutu bakum kanuksa ha ba government ka launch ni ka lokadong mission ngintip pa kidong rap ki barep yo ne ushirnrai lakadong kiyo ka jingyo nong ka babiang ha nomar ba kiyo e ka dor babiang te ha ka hawes kasi hil u ai ke nyu marep u bangila ban tintiu ya kiyo katon mano ban kran ya kata ki officer ba kinor ki jengi menta ki dei ban ya sulok lang ni hak ban ya syong ban perkat lang gi ai kita jing rep ki jungi ki bengilaban im bagi ai ki marep ki ba ka market ke demand pi ngimla ban siong bangin surap ju ni de ban waru ya ka market
ngin rap ya kata kamar ya ke ke market ke demand mendai bangi ngin rap ya ke bangi ngi so kwa mangi ban rap te ya kata kumno ngin poi kata ka thong lada kamdan kata ka consultation lada kamdan kata ka jing solo lada kamdan ka jing pen kata ka vision ka babiang nagle juga government kata kan numpoi se eru balai ngom kumta naman nga ka so thu ba pi kinong rap pi ki badon nyopo prapo persen kinong rap pin nomio kam sarkar hadin si posnem hadin posnem pinne hi hegarap karyang nakataw ban kentiu ya pi dehi karap karyang ba pin ruspa ba pi dehi na karap karyang kamla balong ba pin expect ba hadin sansnem rusnem pin sayo long no ki officer la ki babu la ki ki kam bagin shift ya ki em fokus ya ka agriculture ya karap karyang bat ngani tu ya pi la da hapan jia katma ka bajur haka perthai barok kawai kandai katma halor kabam na tagadao ni kum kinong rap ni hab ban tresitom bat mentaro ni dawara na ka sarkar ba menta yikni ki jagarat ki jongi ngimla ban convert yiki bangin thau si kita ki high rise building kum kanuksa ngiyo i hapen thor menta ka penthor asilong tadi ka jagarat menta lami da ki building kan sakhi katma bam har surat lenti semelim ngiyo i bagi don gitu ki jagarat menta lasdang mi ki building ngim ong ye ki trai jaka bagi di kila bandi makin di pade ha ki ban rep ladang kal kejaga kajongi kan mau ka jela kajongi ka duna ha ye ki jaga rep bat lada ye kini ki jaga rep ni convert no se ki jaga ka bangin ya show ying bari thau ying lada ban snai ki karkhana ki ba kinum ki banum dia dei related sa kate ka bam kamun kan don ke jingma ka bakra ka sodon ke jingrudo ka ba ka jingrudo bam ta ka food security kolong kadi ke pemara bat lada katma kan ki kan sadi katma halor ke jingkur do ya kapam na trai ni kan mau ni kum kinorat ha kapor covid kumno ibriu ke badon ya kaspa kapo iwat ni kinorat ki kemwat re se e gron kapisa se senduk kapor covid kan mau kapor bengia don kan lockdown don bawa di kapisa ha e don kapisa senduk re e don tu kaksiar bangin yo bania den siar lane bangin yo bania ia sop pisai kamet ya wat ya kaba dia tang pa thau tang biskat dia tang we ru bar badan hayeng ro kalapian na kata kadang ini berkenal ba karep karyang kade shisha belum apa habangi ong belum ro ni de ban long shisha dak kam bat ketien dia sagawe na suka don berkenal pi dan ginongrat di balong confuse ak beri ka farmar parliament kade ka dorbar di ginongrat kemudian ke jingya so bat kade ka farmers day kade ka si buram di ginongrat kum badai ka teachers day mo kadon ke teachers day kumta lani ke children's day ban kenmal ki tekene kadi kita kasih bakarpang te kan mentang kadang mentang sausnem hadin baka government telah notify te nang nei sekbat nginang yai rakhe resi kat baka farmer parliament badai kadi kasni ya kaba ni kum kinong ni kwa ban ya kendu bat ki officer lani bat ki government ki badai ban ki nong sensyar bakin banginya tai mengi bat ni jusok metro ya kaneka ya kini kimat ki bangila dat ya kira ka farmer parliament ni jusok metro syaga government te haula siaro ngila dat somen syaga government te kidon kimat ki baga government la pentrikam kidon kimat ki bakin patla te kita ngimong ni ai ke jingsan ya ada jing government bahkan le ya ka badai nak mentang jing mentoy jing kinora